Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shnong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kasur upat ba kabri nyaw trep ha kasitrik ubna jelleu arajar arpuai. Kalabu jingkeli ka sorkar jella la ka jingpen bena kabala penmi ha ka khat wai terik ubna jemang arajar arpuai kala Treikam pura neem ha barok ka wai ka jella namar bakat kum gane ka jingpen bena laptha ya barok ki shnat Treikam jong ka sorkar ya ki dorbar Shnong ya ki community covid management team Jingwad Bniah ya ki Shnong ki baladan lepa da ki wai pat ki jat jingpang ha ka met Knang ban ai jinyada yaki hakum gani ka por baka klam jingpang COVID-19 kalawan linshop ting hagani ka jilla Meghalaya hagani ka sen ka baar. Haukurwa bala pa shikilat patay kubor unong aiktin jong gani ka seng uba Thomas pasa ula ong baka seng kala pa da ka jingtho shika sorkar jilla knang bakan bodin ha kabayada yaki pait ba Shnong na ka jinyabit yaw kanyang jingpang COVID-19. Mina kalian ka jungi hakawi kamat ngimla klam da ai kublai ya ka tanap juga koi da khia juga sokan jella ka jungi hakaba ha khat wai trik bunai mi arjar arpuwai kila penmi ya kawi ka notification hakaba la da batha ya boro kini ki heads of departments ya kini ki administrative heads na dapat da ya kini ki CCMTs haki village level ki jungi ba kiri ban identify ya borok kinong tarai dan kinong Shnong Kiba don ni kani ka jingpang le si ka baka khamslam ka aban ha kamet ka jongki ki ba la ngila aban ong ki advance pulmonary diseases khanang ba ngila ban I advise ya ki pa dia ba kini ru kimbe ban let ki office Treikam ki jongki hindrai kidi ban song haye khanang ba kin la ban pikir ban ya da ya ladi halor kani notification kani kan notification ba lesing itu kamera jiro ya terka ko ya Henry hakawi ka padengi kwa ban biang ba kani kan notification lu kani ban Treikam in la transparent kanum dia tang hakakot Henry kani kadai ban ya da ya kini ki bon balang ki pai ba ki jongi ki badan ya ka jingpang hakamet ka jongki la kham ka to ka nepor te nakalian ka jongi ngila tho da ka city shaki authorities concerned ba ya kani hamat dengan notification ru ban so ban sa sisin sha ki shaki badan kam ba ki di ban kana ya kani ba di ban Treikam khang bangin la ban ya ki pai ba ki jongi na kani ka klam khandai